habang teks ka keloi ban reply ban habang phone ka sim kas ngotenat baru ban ya keren andre habang claim teks kam ju kan mau ban teks habang claim phone kam ju kan mau hiru ban phone yang boleh pelok ni sungungu ya boleh nak peta ni klimat ke bawah sebun ini pada aku boleh sibun ke pelok ki bakerjaan ya ka operational mantangi keren lor ko ke pang mau we pelok ubu ye ke jingkili apa ka operational luang ba opera aku boleh kadang ko samla ke bang ayo nomor phone ladang teks ka koloi ban teks ban reply aba phone ru kestonat pani keren andre habang ngam ju phone ngam ju teks ngam reply ngam phone ban ngam teks ban kam ju kan mau yang kai gini kai ka daw ba penlong ka ban le ko ni bat kai ka ba ngade ban le ka ban kong let's see gini kan thei ka dang don samla shwe bat haba ka don samla shwe kam la ban ai jingit ban ai attention ya barok kishin rang ki badan ki ba ai ki ba wan tebe ye ka let's see ka kam ye samla jong andre kadang sim ye ka por ya ka afford ban reply pi let's see laban sengongu rui kana ka kata nomor bakam ku ban pen pau pi ya kecing le sarong bomon jengkai pi minta kabar kala long nomor badan sibun ki senrang ki ba teks ki ba phone le ni ki ba ai attention ni ka lesi ka attention jipi kam dala palat hadu kata taban kat ban kem ya ka attention jengka bat kebalai kalong ba kam don jumut jipi kowe ni kita kala ban long kai ka ba pila ban le menta ka ba pila ban le kalong ba la pintu nanti ka yai teks yai phone yai ya kelur berka handre kan mau kini kowe 20% but 80% rule kata mod pila ban 20% kedeka kamaram jupi ban bu ya ka cing tres tom ban yo eka dagal lesi pila ban phone ka hande om barbor om man laga minit man laga singi man laga ta man step man singi minit handre phone ka lesi arsin stio teksikal se shisin stio kumno kalong kale ayu nomor ba pihak ban persen ni ka pen iya ka ba pide ugai ubadan laga thong om de ugai uba bu ya ka kantai hap dang du jong ka jingim jumpi ban chu teks kantai stebe kantai ban chu penhun kantai ban ile tang kumno ban yo eka ba ka de ka ban kong santam ha ka jingim juga lada pile kumne ka kan kantai kan sanangnya ka sanang jenga shu na pi te kabar kolong ba haban wanra ru ye ka jing kala ha pi haga rukom ko bapiriam haga rukom ko bapile ko jeldi haga rukom ko bapi kren si kumno pi wanra pi kumno pi sumari lade da hi sumari lade da ka buram pi riam haru ki da pi riam haru pile ko keni ka wara ya ka wara ya ka penkiu ya ka mansrang jumpi bat ka wara ya ka jing ka kring ya ka jing dai pedeng jongka bat jumpi bat ka bakongsan nagi betabro kolong wa pidan kamban fokus ya la ka jong ka jingem kama wa ka ju pot pitbe ya kan pi perchang ban yo ya kan ka sam ya kan tai re ka bakongsan tam hap deng ke ik ba pidan kamban ya le kolong ba pi hab ban yakun ya ka ik ba pidan ha ka jing temu ju pi le si pidan hap deng ka jing bela pi tristom ya ka ik ba kam ka pi tre ya ine fokus ba pin long si cha pin pa ka ha ki borok ka pertai ye ha sam ha borok ki vision ha borok haki haka saudong sakun jipi kum usrang ubadan ye ji kli usrang ubadan ye kathong umdai usrang ubatang im tang kampan suya tebe badban ya penhun kentai te plus ye katapat kabapi la ban le kalong ba umdai ban teks tang kawi kentai lamar bangasu kampat dai kasamla jipi umdai ban fokus sika tang bakadai kawi kentai ban chu sidon sibun ki option lesi gini kentai kam don jumut kam don jinge pi te persang pat dai ki pat ki kentai re kan mau barbor kumang pi 80% and 20% rule haba pi text nongkong ya kan don kentai am dai ba pin pen i jinge je ka I love you le ne ngakwa ban ya kan do pi ngakwa ban mon pi ban pen pau jinge ka text mesti mesti men met re control le but percang man yo eka handai ka bangsan kolong ba percang man yo eka ka ba pi sungutu ki ba kham krodon na ka banta ka jingim jipi khulish bon blog samla apira pura na ka apira channel